Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthungkam jong phi, hynrei ïa ka rukom thepkam jong phi, Roy Kupat. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC seng kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Doctor Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthungkam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thepkam jong ka, namar na kane ka rukom thepkam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Lada don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Lang mo. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha sor Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de ka long kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew ban kam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa ki jingdonkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun ki bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Ngin sa khreh kawei ka mem. Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki court, ki jaiñsem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher, bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi Saitjaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te ym don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. Bad second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Mane ki paidbah mynta ki la sdang ban ïabeh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em treh ban wan haduh Khyndailad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh Khyndailad. Te suffering te la don jong nga bai jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138 kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talsi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder la lap ba kine ki drug heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingthoh kit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force BSF ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jinglehkmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jinglehkmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program lehkmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get to know better our new Saint Artemide Zatti. Three brothers interviewed by Father Egidio Diana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long-held struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest brother, Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant APC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. The recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he also assumed the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANS, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come through. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians in formation. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration to inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the provincial house in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślowska-Zelna, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discussed how best to join forces and to organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the superior of the community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawelek, the provincial economer of the Krakow province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślowska-Zelna and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, travelled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study center of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colorful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colorful attires had open-air lunch. Their color appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Seng Kmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla. Balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ka bakla kane, ka bakla kata, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ba mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Thailin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Thailin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Shimlak mo. Ba dei tang ki, da tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ka dorbar. Hynrei mynta la bun ka ki dorbar shnong hangne ha sor Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de ka long, kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngewdonkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïadon bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Don shibun kiei kiei ki bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Ka jingïaid ïew bha jong ki suit. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. Yeah. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thik ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em trei ban wan haduh 9 lad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problem se la don shibun te. Te ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Ha, thief la don, pickpocket la security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in South West Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS34 3138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. The Ampati ANTF seized Shakil Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the brass and jazz band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on the international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Sri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthung kam jong phi, hynrei ïa ka rukom thep kam jong phi, Roy Kupar. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Seng Kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Dr. Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthung kam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thep kam jong ka, namar na kane ka rukom thep kam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong u new chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por ha kane ka sngi ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shim lang mo ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha sor Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew ban kam hin. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Ïa shi hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Ngin sa khreh kawei ka mem. Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki court, ki jaiñ sem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher. Bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi sait jaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïabeh bha ban ïathied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em trei ban wan haduh Khyndailad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh Khyndailad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138 kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talasi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder la lap ba kine ki drug heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingtohkit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force BSF ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jingleh kmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingleh kmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program leh kmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get to know better our new Saint Artemide Zatti. Three brothers interviewed by Father Egidio Diana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long-held struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest, Brother Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian Brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant APC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. The recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he also assumed the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANS, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come true. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians information. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration to inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the provincial house in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślicka-Żelner, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discussed how best to join forces and to organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the superior of the community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawelek, the provincial economer of the Krakow province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślicka-Żelner and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, travelled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study center of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A Thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colorful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colorful attires had open air lunch. Their color appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Seng Kmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, Ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane ka bakla katei ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ba mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Thailin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Thailin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Lang mo. Ba dei tang ki, da tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ka dorbar. Dei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Ki kane pat de ka long kam long uniform kein baroh mo. Ki ka long halor kane ngi sngew donkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Don shibun kiei kiei ki bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang pat kynthei bad shabar. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Na jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. Yeah. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai sur ruh donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai sur ruh. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat de em trei ban wan haduh 9 lad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Te ban rung hangne ruh police bazaar ruh la tieng te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Ha, thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la tieng te bun ba customer ban rung shapoh 9 lad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in South West Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS34 3138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. The Ampati ANTF seized Shakil Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the brass and jazz band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on the international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Sri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthung kam jong phi, hynrei ïa ka rukom thep kam jong phi, Roy Kupar. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC seng kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Dr. Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthung kam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thep kam jong ka, namar na kane ka rukom thep kam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ha ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shim lang mo. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew ban kam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei ki bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Ngin sa khreh kawei ka mem. Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki coat, ki jaiñ sem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher. Bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi Saitjaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te ym don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïabeh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em trei ban wan haduh Khyndailad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Ha, thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh Khyndailad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138 kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talsi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder la lap ba kine ki drok heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingthoh kit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force BSF ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jingleh kmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingleh kmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program leh kmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da shem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalim bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get to know better our new Saint Artemide Zatti. Three brothers interviewed by Father Egidio Diana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long-held struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest brother, Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant EPC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. The recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he also assumed the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANS, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come true. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians information. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration to inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the Provincial House in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślowska-Żelna, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discussed how best to join forces and to organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the Superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the Superior of the Community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawlak, the Provincial Economo of the Krakow Province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślowska-Żelna and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, travelled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study centre of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colourful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colourful attires had open-air lunch. Their colour appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Seng Kmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla. Balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, Ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane ka bakla katei ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ba mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Thailin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Thailin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Shynrang mo. Ba dei tang ki, da tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta la bun ka ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de ka long kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew ban kam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïadon bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki jingdonkam. Ïa shi hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shynrang. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Na ka jingïaid ïew bha jong ki suit. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai siew ruh donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai siew ruh. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat de em trei ban wan haduh 9 lad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh Police Bazar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in South West Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS 34 3138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. The Ampati ANTF seized Shakil Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the brass and jazz band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on the international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Sri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthungkam jong phi, hynrei ïa ka rukom thepkam jong phi, Roy Kupat. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC seng kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Doctor Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthungkam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thepkam jong ka, namar na kane ka rukom thepkam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shim lang mo. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ka dorbar. Hynrei mynta la bun ka ki dorbar shnong hangne ha sor Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Ki kane pat de ka long kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngewdonkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïadon bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki jingdonkam. Ïa shi hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei ki bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Ngin sa khreh kawei ka mem. Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki coat, ki jaiñsem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher, bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi Saitjaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïabeh bha ban ïathied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em treh ban wan haduh Khyndailad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh Police Bazar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Ha, thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh Khyndailad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138, kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talsi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder, la lap ba kine ki drok heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingthoh kit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force, BSF, ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar, East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja, u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra, u la long u kongsan ha katei ka jinglehkmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jinglehkmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program lehkmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmylliem bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont, Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get to know better our new Saint Artemide Zatti. Three brothers interviewed by Father Egidio Diana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long health struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest brother, Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant EPC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. The recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he also assumed the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANS, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come true. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians in formation. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration, inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the Provincial House in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślicka-Żelner, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discuss how best to join forces and organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the superior of the community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawlak, the provincial economer of the Krakow province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślicka-Żelner and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, travelled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study center of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A Thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colorful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colorful attires had open air lunch. Their color appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Sengkmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Thailin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka Bynta ki Kynthei ha ka Saiñ Pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Thailin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Shim lang mo. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de ka long, kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew donkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Ïa shi hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. Ba second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat de em trei ban wan haduh 9 lak. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaga parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Ha, thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lak. Te suffering te la don jong nga, peit jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in South West Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS 34 3138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. The Ampati ANTF seized Shakil Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the brass and jazz band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on the international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Shri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthung kam jong phi, hynrei ïa ka rukom thep kam jong phi, Roy Kupat. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC seng kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Doctor Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthung kam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thep kam jong ka, namar na kane ka rukom thep kam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw, la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shim lang mo. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ka dorbar. Hynrei mynta la bun ka ki dorbar shnong hangne ha sor Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Ki kane pat de ka long kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew donkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Ïa shi hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Ngin sa khreh kawei ka mem. Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki kut, ki jaiñ sem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher, bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi Saitjaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Kumno ka jingïaid ïew bha jong ki sut? Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. Bad second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat em trei ban wan haduh 9 lak. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la tieng te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Ha, thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la tieng te bun ba customer ban rung shapoh 9 lak. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138, kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talsi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder, la lap ba kine ki drok heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingthoh kit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force, BSF, ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar, East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jinglehkmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jinglehkmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program lehkmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont, Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get to know better our new Saint Artemide Zatti. Three brothers interviewed by Father Egidio Diana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long-held struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest brother, Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant EPC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. The recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he also assumed the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANS, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come true. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians in formation. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration to inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the Provincial House in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślowska-Żelna, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discussed how best to join forces and to organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the Superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the Superior of the Community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawlak, the Provincial Economer of the Krakow Province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślowska-Żelna and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, traveled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study center of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colorful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colorful attires had open-air lunch. Their color appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Seng Kmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla. Balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, Ki don ki nongthep, kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla, ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ba mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Theilin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka Bynta ki Kynthei ha ka Saiñ Pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Theilin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Lang mo. Ba dei tang ki, da tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta la bun ka ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de ka long, kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngewdonkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïadon bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem, Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Na jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. Bad second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jeans 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jeans, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Te katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em trei ban wan haduh 9 lak. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lak. Te suffering te la don jong nga, peit jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in South West Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS 34 3138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. The Ampati ANTF seized Shakil Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the brass and jazz band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on the international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Shri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthung kam jong phi, hynrei ïa ka rukom thep kam jong phi, Roy Kupat. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Seng Kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Doctor Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthung kam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thep kam jong ka, namar na kane ka rukom thep kam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong u new chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shim lang mo. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha sor Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew donkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Ïa shi hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shambah. Ngin sa khreh kawei ka mem. Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki coat, ki jaiñ sem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher. Bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi Saitjaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te ym don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïabeh bha ban ïathied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em trei ban wan haduh Khyndailad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh Khyndailad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138 kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talasi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder la lap ba kine ki drug heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingthoh kit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force BSF ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jingleh kmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingleh kmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program leh kmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalim bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get to know better our new Saint Artemide Zatti. Three brothers interviewed by Father Egidio Diana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long-held struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest brother, Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant EPC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. The recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he also assumed the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANS, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come true. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians in formation. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration, inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the provincial house in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślowska-Żelna, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discussed how best to join forces and to organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the superior of the community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawlak, the provincial economer of the Krakow province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślowska-Żelna, and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, traveled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study center of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colorful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colorful attires had open-air lunch. Their color appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Seng Kmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, Ki don ki nongthep, kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla, ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ba mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Thailin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Thailin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Shimlang mo. Ba dei tang ki, da tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Ki kane pat de ka long, kam long uniform kein baroh mo. Ki ka long halor kane ngi sngewdonkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïadon bynta kein ban rai lang ïa ki jingdonkam. Ïa shi hapoh shnong poh thaw shibun kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Don shibun ki bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang ban ïa ai jingmut lang. Ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane kham ïa shaphrang kein. Ba ïa don lang pat kynthei bad shabar. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Na jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. Yeah. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat de em trei ban wan haduh 9 lak. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaga parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lak. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in Southwest Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS343138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. The Ampati ANTF seized Shakil Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the brass and jazz band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on the international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Sri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthungkam jong phi, hynrei ïa ka rukom thepkam jong phi, Roy Kupat. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC seng kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Dr. Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthungkam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thepkam jong ka, namar na kane ka rukom thepkam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shim lang mo. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta la bun ka ki dorbar shnong hangne ha sor Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew donkam hin. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Ngin sa khreh kawei ka. Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki court, ki jaiñ sem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher, bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi Saitjaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïabeh bha ban ïathied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat em trei ban wan haduh Khyndailad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Te ban rung hangne ruh Police Bazar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jia pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Ha, thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh Khyndailad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343438 kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talasi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder la lap ba kine ki drug heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingthoh kit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force BSF ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jinglehkmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jinglehkmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program lehkmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get to know better our new Saint Artemide Zatti. Three brothers interviewed by Father Egidio Diana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long health struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest, Brother Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian Brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant EPC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. This recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he also assumed the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANDES, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come true. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians in formation. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration to inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the Provincial House in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślicka-Żelner, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discussed how best to join forces and to organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the superior of the community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawelek, the provincial economer of the Krakow province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślicka-Żelner, and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, travelled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study center of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A Thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colorful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colorful attires had open air lunch. Their color appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Seng Kmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, Ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane ka bakla katei ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ba mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Theilin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Theilin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de ka long, kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngewdonkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïadon bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei ki bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang pat kynthei bad shabar. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Na jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jeans 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jeans, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em treh ban wan haduh 9 lad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in South West Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS 34 3138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. The Ampati ANTF seized Shakil Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the brass and jazz band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on the international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Shri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthung kam jong phi, hynrei ïa ka rukom thep kam jong phi, Roy Kupat. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Seng Kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Doctor Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthung kam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thep kam jong ka, namar na kane ka rukom thep kam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ha ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shim lang mo ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Ki kane pat de ka long kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngewdonkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïadon bynta kein ban rai lang ïa ki jingdonkam. Ïa shi hapoh shnong poh thaw shibun ki kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun ki bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Ngin sa khreh kawei ka mem. Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki court, ki jaiñsem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher, bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi sait jaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai sur ruh donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai sur ruh. Te katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïabeh bha ban ïathied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em treh ban wan haduh Khyndailad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Ha, thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh Khyndailad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138 kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talsi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder la lap ba kine ki drok heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingthoh kit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force BSF ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jingleh kmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingleh kmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program leh kmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont, Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get to know better our new Saint Artemide Zatti. Three brothers interviewed by Father Egidio Diana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long-held struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest brother, Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant EPC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. The recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he also assumed the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANS, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come true. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians in formation. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration, inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the provincial house in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślowska-Żelna, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discussed how best to join forces and to organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the superior of the community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawlak, the provincial economer of the Krakow province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślowska-Żelna, and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, travelled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study centre of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colourful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colourful attires had open-air lunch. Their colour appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Sengkmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla. Balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Theilin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka Bynta Ki Kynthei Ha Ka Saiñ Pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Theilin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Lang mo. Ba dei tang ki, da tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ka dorbar. Hynrei mynta la bun ka ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Ki kane pat de ka long, kam long uniform kein baroh mo. Ki ka long halor kane ngi sngewdonkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïadon bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei ki bynta kiba ngi ki kynthei ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang pat kynthei bad shabar. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Na jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. Yeah. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai siew ruh donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai siew ruh. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em trei ban wan haduh 9 lad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Te ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lad. Te suffering te la don jong nga peit jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in Southwest Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS34 3138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. The Ampati ANTF seized Shakil Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the brass and jazz band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on the international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Sri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthung kam jong phi, hynrei ïa ka rukom thep kam jong phi, Roy Kupat. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC seng kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Doctor Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthung kam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thep kam jong ka, namar na kane ka rukom thep kam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ha ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shim lang mo ba dei tang ki, da tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta la bun ka ki dorbar shnong hangne ha sor Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de ka long kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew ban kam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Ngin sa khreh kawei ka. Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki court, ki jaiñsem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher, bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi Saitjaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïabeh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em treh ban wan haduh Khyndailad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh Police Bazar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh Khyndailad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138 kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talsi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder la lap ba kine ki drug heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingthoh kit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force BSF ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jinglehkmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jinglehkmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program lehkmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont, Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get know better our new Saint Artemide Zatti. Three brother interviewed by Father Egidio Diana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long-held struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest brother, Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant EPC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. The recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he also assumed the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANS, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come true. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians in formation. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration to inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the Provincial House in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślowska-Żelna, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discussed how best to join forces and organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the Superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the Superior of the Community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawlak, the Provincial Economer of the Krakow Province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślowska-Żelna and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, traveled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study center of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colorful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colorful attires had open-air lunch. Their color appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Seng Kmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla. Balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Thailin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka Bynta ki Kynthei ha ka Saiñ Pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Thailin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta la bun ka ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de ka long, kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew ban kam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei ki bynta kiba ngi ki kynthei ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Na jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. Yeah. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thik ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat de em trei ban wan haduh 9 lad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Te ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Ha, thief la don, pickpocket la security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lad. Te suffering te la don jong nga bai jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in Southwest Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS34 3138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. The Ampati ANTF seized Shakil Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the brass and jazz band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Sri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthung kam jong phi, hynrei ïa ka rukom thep kam jong phi, Roy Kupat. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC seng kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Dr. Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthung kam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thep kam jong ka, namar na kane ka rukom thep kam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ha ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shim lang mo. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha sor Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Ki kane pat de ka long kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngewdonkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Ïa shi hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Ngin sa khreh kawei ka mem. Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki coat, ki jaiñ sem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher. Bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi Saitjaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïabeh bha ban ïathied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em treh ban wan haduh Khyndailad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Ha, thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh Khyndailad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138 kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talasi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder la lap ba kine ki drug heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingtohkit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force BSF ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jingleh kmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingleh kmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program leh kmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont, Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get know better our new Saint Artemide Zatti. Three brothers interviewed by Father Egidio Deiana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long-held struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest brother, Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant EPC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. The recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he also assumed the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANS, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come true. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians in formation. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration, inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the Provincial House in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślowska-Żelna, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discussed how best to join forces and to organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the Superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the Superior of the Community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawlak, the Provincial Economer of the Krakow Province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślowska-Żelna and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, traveled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study center of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colorful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colorful attires had open-air lunch. Their color appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Seng Kmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ha ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane ka bakla katei ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ba mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Thailin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka Bynta ki Kynthei ha ka Saiñ Pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Thailin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Lang mo. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de ka long, kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew donkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei ki bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shaba. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Na jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. Yeah. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai siew ruh donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai siew ruh. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em trei ban wan haduh 9 lad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Te ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lad. Te suffering te la don jong nga, bai jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in Southwest Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS34 3138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. The Ampati ANTF seized Shakil Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the brass and jazz band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on the international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Sri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthungkam jong phi, hynrei ïa ka rukom thepkam jong phi, Roy Kupar. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Seng Kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Dr. Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthungkam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thepkam jong ka, namar na kane ka rukom thepkam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shim lang mo. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha sor Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Ki kane pat de ka long kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew ban kam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Ïa shi hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shaba. Ngin sa khreh kawei ka Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki court, ki jaiñ sem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher, bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi sait jaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïabeh bha ban ïathied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat em treh ban wan haduh Khyndailad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh Police Bazar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Ha, thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh Khyndailad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138 kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talasi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder la lap ba kine ki drok heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingthoh kit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force BSF ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jinglehkmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jinglehkmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program lehkmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont, Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get to know better our new Saint Artemide Zatti. Three brothers interviewed by Father Egidio Diana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long-held struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest brother, Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant EPC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. The recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he will also assume the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANS, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come true. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians in formation. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration to inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the Provincial House in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślowska-Żelna, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discussed how best to join forces and organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the Superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the Superior of the Community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawlak, the Provincial Economer of the Krakow Province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślowska-Żelna and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, traveled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study center of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colorful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colorful attires had open-air lunch. Their color appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Seng Kmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ba mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Theilin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Theilin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Shim lang mo. Ba dei tang ki, da tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Ki kane pat de ka long kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngewdonkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïadon bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Na jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jeans 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jeans, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Te katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em trei ban wan haduh 9 lak. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lak. Te suffering te la don jong nga, peit jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in South West Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS34 3138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. The Ampati ANTF seized Shakil Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the brass and jazz band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on the international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Sri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthung kam jong phi, hynrei ïa ka rukom thep kam jong phi, Roy Kupat. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC seng kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Doctor Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthung kam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thep kam jong ka, namar na kane ka rukom thep kam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ha ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw, la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shim lang mo. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha sor Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de ka long kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew ban kam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Ïa shi hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang pat kynthei bad shabar. Ngin sa khreh kawei ka mem. Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki kut, ki jaiñsem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher, bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi Saitjaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai sur ruh donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai sur ruh. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em trei ban wan haduh 9 lak. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems te la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lak. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138, kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talasi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder, la lap ba kine ki drok heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingthoh kit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force, BSF, ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar, East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jingleh kmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingleh kmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program leh kmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get to know better our new Saint Artemide Zatti. Three brothers interviewed by Father Egidio Diana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long-held struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest brother, Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant EPC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. The recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he also assumed the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANS, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come true. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians in formation. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration, inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the provincial house in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślowska-Żelna, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discussed how best to join forces and to organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the superior of the community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawlak, the provincial economer of the Krakow province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślowska-Żelna, and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, traveled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study center of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colorful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colorful attires had open-air lunch. Their color appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Seng Kmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla. Balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut. ka bakla kane, ka bakla kata, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ba mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Thailin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Thailin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta la bun ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew ban kam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïadon bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki jingdonkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei ki bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Na jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. Yeah. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thik ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat de em trei ban wan haduh 9 lad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Ha, thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lad. Te suffering te la don jong nga, bai jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in South West Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS 34 3138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. The Ampati ANTF seized Shakil Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the brass and jazz band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Sri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthung kam jong phi, hynrei ïa ka rukom thep kam jong phi, Roy Kupat. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Seng Kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Dr. Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthung kam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thep kam jong ka, namar na kane ka rukom thep kam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shim lang mo. Ba dei tang ki, da tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha sor Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Ki kane pat de ka long kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew ban kam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Ngin sa khreh kawei ka Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki court, ki jaiñ sem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher. Bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi sait jaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïabeh bha ban ïathied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat em treh ban wan haduh Khyndailad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Te ban rung hangne ruh Police Bazar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh Khyndailad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138 kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talsi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder la lap ba kine ki drug heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingthoh kit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force BSF ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jinglehkmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jinglehkmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program lehkmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da shem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalim bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont, Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get to know better our new Saint Artemide Zatti. Three brothers interviewed by Father Egidio Diana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long-held struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest brother, Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant EPC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. The recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he also assumed the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANS, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come true. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians information. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration to inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the Provincial House in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślowska-Żelna, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discussed how best to join forces and to organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the superior of the community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawlak, the provincial economer of the Krakow province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślowska-Żelna and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, traveled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study center of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colorful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colorful attires had open-air lunch. Their color appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Seng Kmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, Ki don ki nongthep, kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla, ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ba mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Thailin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Thailin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngewdonkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïadon bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Ïa shi hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. Yeah. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat de em trei ban wan haduh 9 lak. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaga parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lak. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in Southwest Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS34 3138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. The Ampati ANTF seized Shakil Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the brass and jazz band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on the international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Shri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthung kam jong phi, hynrei ïa ka rukom thep kam jong phi, Roy Kupat. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Seng Kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Dr. Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthung kam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thep kam jong ka, namar na kane ka rukom thep kam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka 5 sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka 3 sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ha ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shim lang mo. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de ka long kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew ban kam hin. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Ïa shi hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Ngin sa khreh kawei ka mem. Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki court, ki jaiñ sem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher, bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi sat jaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Te katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïabeh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em treh ban wan haduh Khyndailad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh Khyndailad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138, kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talasi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder la lap ba kine ki drug heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingtohkit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force BSF ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jingleh kmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingleh kmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program leh kmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmylliem bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get to know better our new Saint Artemide Zatti. Three brothers interviewed by Father Egidio Diana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long health struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest brother, Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant APC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. The recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he also assumed the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANDES, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come true. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians in formation. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration to inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the Provincial House in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślowska-Żelna, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discussed how best to join forces and to organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the superior of the community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawelek, the provincial economer of the Krakow province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślowska-Żelna and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, travelled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study centre of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colourful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colourful attires had open-air lunch. Their colour appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Seng Kmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla. Balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, Ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane ka bakla katei ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ba mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Thailin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka Bynta Ki Kynthei Ha Ka Saiñ Pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Thailin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ka dorbar. Hynrei mynta la bun ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Ki kane ba dei ka long kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngewdonkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïadon bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang ban ïa ai jingmut lang. Ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein. Ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jeans 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jeans, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online. Thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat em trei ban wan haduh 9 lad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaga parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jia pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lad. Te suffering te la don jong nga bai jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in South West Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS 34 3138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. The Ampati ANTF seized Shakil Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the brass and jazz band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on the international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Sri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthungkam jong phi, hynrei ïa ka rukom thepkam jong phi, Roy Kupat. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC seng kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Dr. Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthungkam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thepkam jong ka, namar na kane ka rukom thepkam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka 5 sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka 3 sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shim lang mo. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ka dorbar. Hynrei mynta la bun ki dorbar shnong hangne ha sor Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngew ban kam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei ki bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Ngin sa khreh kawei ka mem. Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki kut, ki jaiñsem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher, bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi Saitjaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. Ba second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïabeh bha ban ïathied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat em trei ban wan haduh Khyndailad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh Khyndailad. Te suffering te la don jong nga bai jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138 kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talsi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder la lap ba kine ki drok heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingthoh kit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force BSF ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jinglehkmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jinglehkmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program lehkmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da shem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalim bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get to know better our new Saint Artemide Zatti. Three brothers interviewed by Father Egidio Diana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long-held struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest brother, Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant EPC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. The recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he also assumed the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANS, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come true. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians in formation. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration to inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the Provincial House in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślowska-Żelna, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discussed how best to join forces and to organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the Superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the Superior of the Community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawlak, the Provincial Economer of the Krakow Province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślowska-Żelna and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, travelled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study centre of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colourful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colourful attires had open-air lunch. Their colour appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Seng Kmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla. Balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ha ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut. lah ban thep biang sa shisien. Ba mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Thailin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka Bynta ki Kynthei ha ka Saiñ Pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Thailin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Shynrang mo. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de ka long, kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngewdonkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïadon bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Ïa shi hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shynrang. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Na ka jingïaid ïew bha jong ki suit. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. Yeah. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai siew ruh donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai siew ruh. Te katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat de em trei ban wan haduh 9 lak. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh Police Bazar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lak. Te suffering te la don jong nga, peit jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in Southwest Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS343138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. the Ampati ANTFC's Shakal Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the Brass and Jazz Band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on the international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Shri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthungkam jong phi, hynrei ïa ka rukom thepkam jong phi, Roy Kupat. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Seng Kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Dr. Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthungkam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thepkam jong ka, namar na kane ka rukom thepkam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka 5 sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka 3 sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shimlang mo. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ka dorbar. Hynrei mynta la bun ki dorbar shnong hangne ha sor Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Ki kane pat de kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngewdonkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïadon bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Ngin sa khreh kawei ka mem. Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki kut, ki jaiñsem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher, bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi Saitjaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. Ba second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïabeh bha ban ïathied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat em trei ban wan haduh Khyndailad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh Khyndailad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138, kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talsi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder la lap ba kine ki drug heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingthoh kit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force BSF ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jinglehkmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jinglehkmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program lehkmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The traditional feast of the Immaculate Conception of Mary, December 8, marks a special day for the worldwide Salesian family. 181 years after the Hail Mary said by Don Bosco in Turin, Church of Saint Francis of Assisi, the Salesian family members are coming together to give thanks, to celebrate and build the family relationship. Last December 8, in Cuneo, Italy, Piedmont Val d'Aosta Province, ICP, the whole Salesian family, animated by six SDB and four FMA sisters, gathered together with special guests of honor, three Salesian brothers invited to share about Saint Artemide Zatti and their personal vocation experience. More than 100 members of six SF groups, after the evening prayer, light dinner, went together in the theatre to listen to Salesian brothers Ottavio Forzati, Pierluigi Crivello and Fabrizio Spina, 60, 33 and 5 years of religious life respectively. The 90 minutes talk show on the theatre stage helped all Salesian family members to get to know better our new Saint Artemide Zatti. Three brothers interviewed by Father Egidio Diana shared their vocation and missionary heart with three distinct stories. Brother Ottavio shared about his lifelong experience of 42,000 kilometers on the bicycle with different groups of young people on the road of Europe and his theology of the bicycle wheel. Brother Gigi shared his long-held struggle amidst a busy apostolic life, fully immersed in the life of the young and their families. And finally, the youngest brother, Fabrizio, shared about the most important virtues admired in Salesian brother Zatti, humility and everyday joyful commitment to serve the young people as educator. Don Bosco Cuneo Parish and Oratory is located close to the Italy-France border city, well known for a vibrant EPC, educative pastoral community, and rich with many Salesian vocations, SDB and FMA, also today. At least three SDB missionaries in the EAO region were born in Cuneo zone. The recent beatification of two local diocesan priests martyred on 19 September 1943, connected with the Salesian work, Blessed Father Giuseppe Bernardi and Father Mario Ghibaudo, brings also a lot of enthusiasm to this community. As part of the work of the General Council, Rector Major Father Angel Fernandez Artime, with the consensus of his council, appointed Father Julio Andres Navarro Mora as the new Superior of the Divine Saviour Province of Central America, CAM. Father Navarro Mora was born on September 7, 1980, in San Jose, Costa Rica's capital, and served his novitiate at the Salesian House in Cartago, also in Costa Rica, between 1998 and 1999. He made his first vows on November 1st, 1999, his perpetual vows on October 8, 2005, and was ordained a priest in San Jose, his hometown, on December 15, 2007. For 10 years, from 2008 to 2018, he served in the communities of the Colegio Don Bosco, 2008 to 2011, and the San Jose Technical Institute, 2011 to 2018, acting as vicar at the Colegio and first as counselor and then as vicar at the Technical Institute. Instead, in 2018, he became economer of the Provincial House of CAM, based in Guatemala City. Since 2017, he also assumed the role of economer for the entire province of Central America, which animates and coordinates Salesian activities in six countries: Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, and Panama. Father Navarro Mora will replace Father Jose Angel Prado Mendoza in the role of provincial. On Monday, December 5th, 2022, participants in the School of Social Communication of the Salesian Province of the Middle East, connecting from various Salesian houses in Egypt, Lebanon, Syria, and the Holy Land, took part in a digital meeting on the theme of the synodal dimension of communication. Father Harris Pakam, director of the Salesian Info Agency, ANS, led the meeting. Addressing the theme on the synodal dimension of communication, Father Pakam clarified the church invitation to wear the habit of synodality and punctuality, illustrated the fundamental notes for becoming and being synodal today in one's personal life and at the community and universal levels. He emphasized that the synodal process is a journey of authentic growth towards the communion and mission which God invites the church to live in the third millennium. As this theme focuses on the importance of relationships with everyone, in the sense of undertaking and fulfilling a journey together, the participants grasp the importance of communication that serves this objective. MOR Provincial Father Alejandro Leo, who took part in the meeting, also encouraged the participants with his words and reiterated the importance of this challenge. Each of us must think about how we can interpret and make this great dream of synodality as concrete reality in our personal lives come true. We are called to a synodal conversion, and I think this will touch all aspects of life and bring about the real conversion in our perceptions, ideologies, attitudes, said Father Pierre Jabolayan, coordinator of the School of Social Communication and MOR's Social Communication Delegate. The participants came together for the third digital meeting with great enthusiasm and interest, even though they experienced different situations in the different religious and social contexts in which they live. Some of the participants were young Salesians information. One of them said, "Now I have to start thinking about how to cultivate and nurture the different characteristics of synodality, community discernment, accessibility, transparency, equity, collaboration to inclusion." A fine task indeed. At the end of the meeting, some questions were asked for personal reflection. Overall, there was a great effort made by the participants from the various realities of the Middle East, which deserves to be recognized and appreciated. On November 29 to 30th, 2022, a meeting of the coordinating team for aid to Ukraine was held at the provincial house in Warsaw on the initiative of Father George Menamparampil, responsible for Salesian coordination of emergency response. Along with the Warsaw coordination team, the meeting was attended by Angel Gurría, coordinator of the Don Bosco Network Spain, Elżbieta Kieślowska-Żelna, coordinator of humanitarian aid to Ukraine, Slovakia, and Alberto Levoni, coordinator of humanitarian aid at the VIS organization, Volontariato Internazionale per lo Sviluppo, Italy. Participants discussed how best to join forces and to organize well to help the needy population in Ukraine during the difficult winter season, when low temperatures and frequent lack of electricity throughout the country becomes a challenge. Online meetings were also conducted with the superior of the Salesian Visitation of the Greek Catholic Rite in Ukraine, Father Mykhailo Chaban, with the superior of the community in Kiev, Sister Anna Ziantkowska, FMA, with Father Piotr Pawlak, the provincial economer of the Krakow province, PLS, which also includes Salesian communities of the Latin Rite in Ukraine. After the meeting, Alberto Levoni, Elżbieta Kieślowska-Żelna and Jakub Tuniewi, the volunteer from Slovakia, traveled to Lviv, taking with them the Salesian community's food thermoses purchased as humanitarian, and thanks to the support of Salesian Missions Australia and food products purchased as part of the project entitled Supporting Salesian Communities in Ukraine, Bringing Humanitarian Aid to Victims of War, funded by the Polish Humanitarian Aid 2022 program under the Polish Development Cooperation of the Polish Ministry of Foreign Affairs. On behalf of the Salesian family, we would like to thank all those who continue to support activities aimed at helping Ukraine and its people. As the Salesians of Northeast India concluded the centenary celebrations marking the arrival of the first Salesian missionaries in the hinterland of Northeast India, a grand centenary youth fest was held at Kristu Jyoti College, Bangalore on December 4th, 2022. The celebration had young people from the Northeast region, including Sikkim and Darjeeling. Around 600 Northeastern youth who study or work in Bangalore came to share the joy of the event organized under the leadership of Father T.C. George SDB, with the support of BCCM, Bangalore Christian Community of Meghalaya, and the Northeastern students of Kristu Jyoti College. A packed chapel of the Kristu Jyoti College, a study center of theology and philosophy under Salesians of Bangalore province, with young had them lead an hour of praise and worship and availing the opportunity to receive the sacrament of confession. A thanksgiving Holy Eucharist was presided over by His Grace Most Reverend Thomas Menamparampil, Archbishop Emeritus of Guwahati, with many concelebrants. The Eucharist started with a colorful Khasi offertory dance. The BCCM choir sang melodious hymns. After the Holy Eucharist, the young crowd in colorful attires had open-air lunch. Their color appearance in cultural attires shining against the green lawn of the campus was a feast for the eyes. The cultural show had a prayer dance at the beginning performed by the student sisters of Kristu Jyoti College. Father T.C. George briefed the audience about the event and screened the centenary video of the Salesian missions in the Northeast. He explained that the Youth Fest was a grateful celebration of Christian faith, rich culture and fraternity. The cultural dances performed by various groups were of exceptional quality, displaying the cultural diversity of Northeast India. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. We are not against recruiting, but against the ways adopted for it, says Roy Kupar. Women's group takes full responsibility for the welfare of the society. This year's Christmas brings profit or loss to shopkeepers in markets. And Shakil Mia tangled in the net of Ampati Police Intelligence Wing. And now the news in detail. Hynñiewtrep Youth Council Sengkmie Women's Wing, under the leadership of the Secretary Roy Kupar Synrem, got the opportunity to meet with Dr. Joram Beda, who is an IAS officer, also the chairman of Meghalaya Medical Services Recruitment Board, MMSRB Shillong, regarding 400 posts of medical and health officers and junior specialists under the Health and Family Welfare Department. While speaking with the media persons, Roy Kupar informed that HYC is making it clear that they are not against the recruiting of people in the field, but they are just not satisfied with the ways the recruiting method is adopted, because this hasty method has a high potential of bringing about inconveniences. Therefore, the recruitment board alongside the government will be held accountable. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ha ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ba mut ba ki lah ban leh. As part and parcel of celebrating Meghalaya's 50th statehood anniversary, the Union of Women on the 10th December 2022 summoned all members of the union from different blocks for a general meeting. At the same time, the women's group also celebrates its 30th anniversary. The day was marked with meaning when Thailin Phanbuh spoke at Khasi National Dorbar Mawkhar on the subject Ka Bynta ki Kynthei ha ka Saiñ Pyrthei, the participation of women in administration. While speaking with the media persons, the president Thailin Phanbuh explained that the motive of the union in organizing the program is to discuss on certain issues that women, just like men, have a heavy responsibility in governing and administration and also social lookout. She mentioned that the male members of the society have always been the decision makers, but now the scenario have changed where women members also contributes the responsibilities in the society and certain decisions can be taken by them for the well-being of everyone. Ba dei tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ha ka dorbar. Hynrei mynta lah bun ka ki dorbar shnong hangne ha South Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de ka long, kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngewdonkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïadon bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Ïa shi hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shamba. Tailors and outfit sellers like coats, Jainsem Dhara and other outfits that people usually buy, especially in festive seasons like Christmas, wedding ceremonies, religious gatherings and so on. Many people and shopkeepers opined that people in the previous years usually order or purchase outfits, but the number of people purchasing this year has gradually declined compared to the past few years. Taking the opinions of the shopkeepers selling festive clothes, they informed that in the previous years, this time of the year, the market used to be filled with people placing orders for their outfits. However, this time, a trend of event took place where most of the people resort to online shopping with the active use of internet, but it cannot be denied that they come for fittings or to get matching outfits. On the other hand, a group of shopkeepers are of the opinion that the sale is constant, it is not decreasing or increasing, it still does not affect them. It is an advantage since the COVID-19 pandemic subsides. Na jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai siew ruh donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai siew ruh. Te katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïa beh bha ban ïa thied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em trei ban wan haduh 9 lak. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Ban rung hangne ruh police bazaar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Ha, thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh 9 lak. Te suffering te la don jong nga, peit jong nga te bun suffering. On the 9th December 2022, the Police Intelligence Wing of Ampati Anti-Narcotics Task Force, ANTF, in South West Garo Hills set the trap at one of the roads in Ampati when they received news on some people dispatching drugs in this region. The police got hold of a motorcycle with the number AS34 3138 with Shakil Mia motoring it. On checking the motorcycle and the belongings of this person, the ANTF police captured six soap cases which contains white orange powder. When litmus was done on these powders, it was found that they are heroin drugs worth 1,50,000. The Ampati ANTF seized Shakil Mia under their jurisdiction. Further interrogation is done on the supposed drug peddler. As a mark of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, the brass and jazz band of BSF Meghalaya gave an enthralling and exciting display on the international border at Ramakrishna Mission School, Sohbar, Panji, East Khasi Hills District, Meghalaya, on 10 December 2022. The BSF band played several popular patriotic tunes and left the audience mesmerized with the emotions and love for the country. More than 450 school children enjoyed this program. Sri Swami Anurag Nanda Maharaja, head of Ramakrishna Mission Sohra, was invited as chief guest in the program. BSF officials during the speech expressed that this band show was demonstrated to spread awareness of national integration and evoke sense of patriotism among public and school children. The audience was also requested and motivated to take keen participation in Swachhata Pakhwara and initiative of the Government of India from 1st to 15 December 2022. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ngim pyrshah ïa ka jingthungkam jong phi, hynrei ïa ka rukom thepkam jong phi, Roy Kupat. Shim khia ki longkmie ïa ka lyngkor ban tei ïa ka shnong ka thaw. Shan tmoh ki dorji bad ki nongdie jaiñ ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Bad ngat u Shakil Miah ha tynsong ki pulit Ampati. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC seng kmie hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Roy Kupar Synrem ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Doctor Joram Beda uba dei u IAS ha kajuh ka por uba dei ruh u Chairman jong ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board, Shillong, halor ki 400 tylli ki post jong ka Medical and Health Officers bad ruh ïa ki Junior Specialist hapoh jong ka Department Health and Family Welfare Department. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Roy Kupar u la ïathuh ba na ka liang ka HYC kam shym pyrshah ïa ka jingthungkam, hynrei ka pyrshah ïa ka rukom thepkam jong ka, namar na kane ka rukom thepkam stet jong ka, ka lah ban mih kano kano ka jingjia ba sngewsih, kumta ka Recruitment Board ryngkat bad ka sorkar kin hap ban shim ka jingkitkhlieh. Da don kino kino jingbakla, balei na ka san sngi kaba la buh ka 2 tarik phi pynkylla noh sha ka lai sngi, bad balei la buh ïa ka examination ban pynlong noh ha ka 14 tarik. Na ka liang ka jong une u chairman u la pynshai ïa ngi ka jingïakynduh, u ong ba ka jingleh scrutiny leh ka don ka review committee lane kata scrutiny committee ka jong ki kaba man la ka sngi ki shong. Ka mut lada don ba lap ka jingbakla, ki don ki nongthep kiba thep ïa kine ki post, lada don ba lap ka jingbakla ki phone ïa ki, ki pyntip wut wut ba ka bakla kane, ka bakla katei, ba ki lah ban thep biang sa shisien. Ka mut ba ki lah ban leh. Kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh ïa ka jylla Meghalaya ba pura, ka lympung ki seng kynthei mynta ka sngi ka la pynlong da ka general meeting kum ka jingïakynduh lang hapdeng ki dkhot jong ka na kylleng ki dong ha ka 10 tarik Nohprah. Ha kajuh ka por, ha kane ka sngi, ka lympung ki seng kynthei ka dap 30 snem pura ka rta jong ka. Ban pynphuh ïa kane ka sngi ka la don ka jingkren halor ka phang ka bynta ki kynthei ha ka saiñ pyrthei da ka Kong Theilind Phanbuh ha Khasi National Dorbar Mawkhar. Haba kren sha ki nongthoh khubor, ka President jong ka seng kynthei ka Kong Theilind Phanbuh ka la batai ïa ka jingthmu ka seng ba la pynlong ïa kane ka program ka long ban ïaphylliew jingmut ba kum ki kynthei ki don ruh ka kamram kaba khia bad kaba khraw ha ka synshar khadar, ym tang ha ka saiñ pyrthei hynrei wat ha ki kam shnong kam thaw ruh. Ka la ong ba haduh mynta haba shim ïa kino kino ki rai ha ki kam shnong kam thaw la shim beit tang da ki rangbah, hynrei mynta ki don bun kiei kiei kiba ngi ki kynthei ruh ngi don bynta ban shim ïa ki rai na ka bynta ka jingbha ha shnong ha thaw bad ha ka imlang sahlang, ka la ong. Shim lang mo. Ba dei tang ki, da tang ki rangbah kiba lah ban ïa shim bynta ka dorbar. Hynrei mynta la bun ka ki dorbar shnong hangne ha sor Shillong kiba kynthup lang ïa ki seng kynthei. Kum ki president, secretary jong ki seng kynthei ki long ki dkhot jong ka executive committee. Te kane pat de ka long, kam long uniform kein baroh mo. Te ka long halor kane ngi sngewdonkam kein. Namar kiba ktah ïa ki kynthei ngi sngew ba ka long ba donkam ba ki kynthei ruh kin ïa don bynta kein ban rai lang ïa kiei kiei ki donkam. Lehse hapoh shnong poh thaw shibun kiei kiei kiba ïa rai beit tang mo da ki dorbar shnong, ka mut lada tang ki rangbah ki rangbah. Ki don shibun kiei kiei bynta kiba ngi ki kynthei ruh ngi hap ban ïa shim bynta lang, ban ïa ai jingmut lang, ban ïa pyrkhat lang. Namar kano kano ka kam ba ïa trei lang ka long kaba seisoh, kane ka kham ïa shaphrang kein ba ïa don lang bad kynthei bad shabar. Ngin sa khreh kawei ka. Ki dorji bad ki nongdie jaiñ kum ki court, ki jaiñsem, ki dhara bad kiwei kiwei ki jait jaiñ kiba ki briew ki ju pyndonkam khamtam ha ka aïom lehkmen kum ka Christmas, ki jingïathoh shongkurim bad ki jingïaseng bapher bapher, bun ki nongshong dukan ha Ïewduh bad shilynter ka surok bah Khyndailad ki la ithuh ba ha ki snem ba kham mynshuwa ha kum kine ki aïom lehkmen, bun ki briew ki ju thied bad phah suh da ki jaiñ thymmai. Hynrei ha kane ka snem ba mynta ki briew kiba wan phah suh jaiñ ki la duna shibun shah ban nujor bad ki por ba kham mynshuwa. Haba twad jingmut na ki nongdie jaiñ ki la ïathuh ba ha ka snem mynshuwa ha kum kine ki taïew tang ban kren briew kim don por khamtam lei lei ha ka sngi Saitjaiñ. Hynrei ha kine ki snem pat ki nongwan thied jaiñ thied nep ki la duna kumba marshiteng haba ïanujor bad ki snem ba la leit noh. Ki la ïathuh ba ka jingwan jong ki kor ki bor internet ka la pynsuk ïa ki briew bad ka la pynhiar pat ïa ka ïew ka hat jong kiba bun ki nongshong dukan. La katta ruh ki don hi ki por ba ki briew ki ïabeh hi ban thied ïa ki jaiñ kiba ïahap rong bad ki size ba ki kwah. Don pat na pdeng ki nongdie jaiñ kiba pynpaw ba ka ïew ka hat ka biang. Ka die ka thied ka ïaid kumba ju long baroh shi katta, khamtam mynta ba ka khlam COVID-19 ka la phet krad sha khlaw sha btap. Na ka jingïaid ïew bha jong ki sut. Mynta ruh khlem ïaid shibun, mynta ruh la ha kum mynshuwa te em don hi. Less than 50% la don tu. Mynta customer ruh la don bun options. La don online. But second itu bun la don ba second hand. Second hand peit ma phi la ïoh jaiñ 100, 200, 300 tyngka. Hangne to bai suru donkam hi, donkam ban thied ka jaiñ, hadien donkam ban siew ka pisa bai suru. Te katu ruh la long bapher. Difficult time for us. Ki paidbah mynta ki la sdang ban ïabeh bha ban ïathied online, thied second hand. Online, second hand. Babha customer pat te em treh ban wan haduh Khyndailad. La don bun congestion. Block ruh la don, khlem ïoh jaka parking. Problems la don shibun te. Te ban rung hangne ruh Police Bazar ruh la ting te bun ba customer, la don bun ba dakait te bun. Pickpocket la don shibun. Mynnin ruh kawei customer la jah pisa shibun te. Ka mut ka jingdon jong ki thief ka la. Thief la don, pickpocket la, security em don te pickpocket la don shibun te la ting te bun ba customer ban rung shapoh Khyndailad. Te suffering te la don jong nga bai, jong nga te bun suffering. Ha ka miet 9 tarik Nohprah ki pulit syntait jong ka Ampati Anti Narcotic Task Force, ANTF, ha South West Garo Hills ki la pynap shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba ki la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ki suba ba ki kit drok ha kane ka thaiñ. Ha kane ka jingap thap ki pulit ki la ïoh bat ïa kawei ka thuk thuk number AS 343138 kaba ñiah da u Shakil Mia. Haba la talsi ïa ka thuk thuk bad ïa ki pla jong une u briew, ki pulit ANTF ki la ïoh bat hynriew tylli ki sop sabon kiba la thep da ki powder lieh rong soh. Haba la test ïa kine ki powder la lap ba kine ki drok heroin kiba shong dor kumba 1,50,000 tyngka. Ki pulit ka Ampati ANTF ki la bat ïa u Shakil Mia uba la ngat ha tynsong jong ki. Ki jingthoh kit ba bniah ïa une u briew ki dang ïaid shaphrang. Ki nongput nongtem jong ka pyrton ïada khappud ka ri India Border Security Force BSF ha ka 10 tarik Nohprah ki la pynsngewbha bad pynkmen ïa ki paidbah ka shnong Sohbar East Khasi Hills da ki sur ïeit ri ba sngewthiang haba ki la rakhe ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav ha skul Ramakrishna Mission kaba don ha katei ka shnong. Ki sur ïeit ri ki la pynshoh bieit bad pynrhem mynsiem ïa kiba bun ki nongsngap bad ïa ki 450 ngut ki khynnah skul. U Swami Anurag Nanda Maharaja u khlieh ka Ramakrishna Mission Sohra u la long u kongsan ha katei ka jinglehkmen. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jinglehkmen ka long ban bsuh ïa ka mynsiem ïeit ri, ka mynsiem ban ïa im lang para briew bad ban wanrah ïa ka mynsiem jingïatylli hapdeng ki paidbah ka ri India. Ha kane ka program lehkmen la ïa pyrta lang ruh ïa ka Swachhata Pakhwara ba ka sorkar ka la bthah ban pyrta naduh ka 1 tarik haduh ka 15 tarik Nohprah. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da shem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai.